Quakanigi Ukrish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabinda, Adrian T. Borsting Mawkhlam, Ba Nagabinda ka interview. Kam Duwai Nagabinda, Samshai Sotun, Padega Sngi Kajung in Mindaka Sngi, Duwai Nagabinda, Nermari Dar, Ba Donga Jimpang, Jingshitum, Benio Jingo Jinkia, Duwai Nagabinda Jingo Jinkia Jung. Albina Soshang, Vikatharin Soshang, Bad Yudashisha Soshang, Bad Nagabinda Kajinga E Baro Kabautrayutre Tese Halojong Deacon Donald Savio. Laispa Laiputro. Tongin IT Agajingang no Jungi Bara, Kamdame Lembaka Jingia Side Lamp Jungo Benedict Bakhuid, U Requid Bakrao Jungabalang. Ninang IT Paroki Jingtumu Jungi, Jingtumu Shimeshimet, Kibapang Gibashitam Bara. Iduairu Nagabindaka Bible Convention Rashaigasni, Nagabinda Baraki Brigivan Shimenda, Bakinia Mart, Yaka Borba Pelajung, Jiswakaminsiam, Hakamet Kapad Junkie. Ha kerteng opa barukon barumen siem Bakhuid. Amen. Kajinga e jungo trai jungi Jesus Christ, but kajingi jungo blay. Lembat kajinga silok jungo men siem Bakhuid kindon. Renka but pi barro. Renka but piru. Pangin sangesh por ben pan map nagabinda kilait kilet jungi barro. Inagar party of Jesus ben site kud yangi. Na baharo kajinglam basuni hopo jungi. Kapten kajim parsar janga gospel. Irung ilabandon bon jait kajing lambasiniu. Kabapin mong but pin sosi yakiwe. Dakatin katili jangi. Kumjurung ipin mong yalade. Hakijimlin basiniu kabangi ngop. Bau jisu. When pen koid yangi. When plai lud yangi. When penim biang yangi dakabor jangu. Jisuba id site code yangi dakas namba kardor ka jame na baro ki pop ki bangile plai lud yangi daka jinga e jame nga pala how play badan board baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daka jim parka daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle para janga daka jingle para janga daka jingle para bakrao e janga na markata akarpad ikamaria Bakhuid kabayaysa agataisuti yaki angel bakrikui bariapi ko himmen ko para benduwai na kabindajanga how try ublay jangi
Ublay badan bor baro ni sene yangi. Badan dalam map igi pop jangi. Unyalam yangi shaga jingi mbam jekut. Amen. Taïew ratko play Sngi. Taïew ratko play Sngi. Cristo mapko Cristo rapko no penim jangi penim yangi. Taïew ratko play Sngi. Taïew ratko play Sngi. Cristo mapko Cristo rapko no penim jangi penim yangi. Tong in ye duwai. Ni duwai dakabaiti yaga jing dumushi meshimet. Don giba pangi bashitam bashimen dahaganega mas. Don giba sngosi sngo jinjar. Ibu yaga jing dumu jangi baro. Lembaga jing asylum jango Benedict Bakhuid. Ba unle ka kampala nagabenda jangi. Ni duwairu nagabenda ka Bible Convention la shai ka Sngi. Koblay me ubalatung yau abad Benedict Bakhuid banlang unangi kai ba paunam haga jing shakri blay to ai ngi karpat bangin kam jit yaga jingit yame ban yaki eke barro bangin mare daka donut kabasle jingit haga lindi jangi hukum jame da utrai jangi Jesu Kristu kun jame uba im bad sensha rengkat bat me haga jingelang kawe jang men siem Bakhuid ublay genom la genom. Amen. Kajing puli naka kitab Genesis. Hakitu kisngi u Israel ulami bat baro kadba udon. Bat ulapoy ha Beersheba. Bat ulatarwa ki jingknya ha ublay jong ukpa jong u Isak. Ti ublay ulakren ha Israel ha kajingyo ipaw menmit. Bat ulaong ko Jacob ulaong hangne ngadon. Kumta ulaong ngalong ublay jong ukpa jong pi. Wating ban Lait-ïa sa Egypt, na bahang tay ngan sa penlong ya pi kajat benrew ka bakraw. Ngan Lait-ïa bat pi sa Egypt, bat ngan sawan lambiang ru ya pi. Bat kakti u Joseph kan sa penkam ya kikmat jong pi. Ti u Jacob ulami na Beersheba, bat kikun jong u Israel, kilakit ya u Jacob ukpa jong ki. Yaki kunrit jongki, bat yaki tengah jongki. Hakita kikali kulai, kiba uparo ulapa bangkit yau. Kilara lut yaki jingri, bat kimarat, kimata kiba kilayo hari kanan. Bat kilalet sa Egypt, u Jacob ringkat bat kikun kiksiw jong u baro. Kikun senrang jong u, bat kikun senrang jong u, ringkat bat u. Kikun kentay, bat kikun kentay jong kikun senrang jong u. Ya kikun kiksiw jong u baro lin, uyalam bat u sa Egypt. U Jacob ulapa ya u Juda haswa jong u sa u Joseph. Bat ulaya kundo ya u ha Goshen. Bat kilawan poy hari Goshen, te u Joseph ulapan penkre yala kakali kulai. Bat ulalet haswa ya u Israel ukpa jong u ha Goshen. Te ulapin itu yala de ha u. Bat ulapiam kak ya u na rendang. Udayam slem ha rendang jong u. Te u Israel ulaong ha u Joseph. Ngalasuk ban yap menta. Naba ngalayo i ya kakmat jong pi. Bat ngatip bapidang im. Kaktin jong utray. Semua yang boleh.
Sam lai punyo, nabar nyo spa kat kenta. Nyo spa kat kenta. Ngindrai ki dekat lai sau kat pra kat kentai. Punya upra lak kendai sau. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kaburang hame katrai. Ujesu la ong haki apostol jengu hakomi ngapayapi kumgi lamborot hapadengi suri. Kumda to long ki basian kumgi psain bat ki baloloi kumgi paro. Tohusi arya ki brio naba endon ki ban aiti yapi shak ying bishar. But kin simbat yapi hagi synagogue junkie. But pin such sharp patong hakamat ki linked score but kis em nagabenda jonga. Banai kasaki hakamat junkie but ki gentle. Haba ki tian bishar yapi
wat kuslai kumno pin kren lane ayu pin ong. Naba yaka e kaba pin kren en sa ai happy hakata kapor. Namar omde na mapi kibakren henry umensiam jong upa jompi. Ubakren lemba jompi. Uhimmenunaiti yala upara shagajingiap. Bad upa yala ukun. Bad kikun kiniyang persya yala kikemi kipa. Bad kinpa peniap iaki. Bad en sa isi iapi da barro nagabinda kakerteng jonga. Henry uta ubayay ne hadu Bakhuid un Lait-im. Haba kin leben iapi hakaway kasnong topet no siya kaway pat nabasi siya nga ang hapi pin laban poilot siya kisnong Israel siya bauko no beryo unwan. Ka gospel jong utray Tira ya me ko Chris. ko himmen ko para bayit hautray Jesus Christ. Ka gospel mindakasni ka wanra ya ka jingma ham yangi halar ka rukam bangi deben im hagane ka parte bad ngi deben pla ya ka jinget ka jangi. O Jesus kindu jur ya ki apostol bakalang ka ba ben pla bad ben yang saki nagabinda ka gospel kadban nang yait ka por. Habau Jesus ulam maham ya ki apostol ulam maham ruha ka ju ka por ya ka jingsha leben ka ben sa jia hapedeng ki kristan daki buryu bamngeit ya u Chris. Bad omde tang hakata ka por jango ladangi peit wat min daru ngilaban yo i ngidon ka jingale hapedeng jangi tang nagabinda ki buryu ba iyang nagabinda ka gospel nagabinda u Chris. Ngidon bon ki jingale bad hapedeng kini ki jingale baro u Jesu ubu hakama jangi bangide balom bakumno haba wan ga jinge haba wan ga jing shitam haba wan ga jing sha lebain kawai hadin kawai pat ka haga jingem jangi ladangi pe saudang jangi ngilaban yo i ka jinglong janga parte kalong tikkumba u Jesu ulama ham yaki apostol namar wad hapo ki inga sem jangi ngidon ga jingya per jingmot ngidon ki brio bastang ban hiar na ka jinge don bon ki kon jangi ki bam pe pangshu ya ka jingkar dor janga jingim badu Chris don robot kimi ki pa hapadeng jangi ki bam don satya ka jingi du Chris don ki bale ben ya ki himmen ki para jangi na marga jinge don bon ki ba happo ka balangro ngila banyo i don kita ki men siem bammen kalastang ban rum what happened gi bange ngila banyo i ya ke jinge per jingmot ngila banyo i ki bryu ki pintalot ya ke jinge jangi ve ngila banyo i ki bryu ki bai nuksa basiniu ha ka inga sem jangi ha ka imlang salang what hadin bakilongi kristan balayo pidiang ya ke jinge ngila banyo i ya ke jing troin ka jinge ha ki bryu bunmot kiba empatar ha kene ka parte kiba em suniu kiba ngop ha ki jing suniu kawe hadin kawe pat wat hadin bakilong ki kristan balayo pidiang ya ka baptisma kumbau Jesu lama ham ngilaban yo e bon jait ki jinge hakama jangi madu Jesu wong kumno wat hapadeng ki jinge ba bon jait ngide ban long ki kon kum ulambarot hapadeng ki suri kalongap jait mrad kaba aptap ban peniap yakiwe suri uslur wadhakamat ki khala bat ki sing ban ra yaki mrad bakila yo bakila be mrad ki long ki jait mrad baslur palat bad kilong ki mrad ba wan jar jar bonsin
Padu Jesu ubu hakama jangi ya kaneke nuksa dakaba ong ngide banlong ke lamborot happadengi suri. Suri kilonge jait mrad lapin kre lupa ban peniap ban pinjot. Lamborot omla ban kerlalong suri. Kilamborot kide ban don ka jinglong balului. Kilamborot kide ban don ka jinglong ban shashkor tangkawai kasur. Kasur jongu nongap lamborot. Warlada kawan bon jait ki jingge hakama jangi. Ngide ban don ka jinglong lamborot. Ban yai rengkat badu Jesu. Ban yai ne badu Jesu. Namar kalam ke jingyai ne badu. Kalam ke jingyai sha badu. Ngimdon kawai pat kalendi. Lada ulamborot uperkat. Mindangilas ngungia palat. Ya unongap lamborot. Tangan jid ben yai da kawai pat kalendi. Krambangan yo jinglai luit. Ketaga jingrai jangil lamborot. Ben yai light na kalindi ba peni. Ya ul nongap lamborot. Kalangalindi ba pinjot. Namar. Kano kalindi. Kalam unongap lamborot. Ne kano ka jaka. Kalam unongap lamborot. Kapin mensaw. Ya lamborot. Namar. Kalanga jaka ba ap suri. To Jesu maham yangi kinombor jangu. Ngide banang banyai ne. Ngide banang banyai sya. Ngide banang ban shashkore ka sur jangu. Wan habangi don born jait ki sur saudong jangi. Ba penshoy yangi ban tur ruma. Minda ladangi pet. Yaki kon samla ba born ngot jangi. Ki shashkore ka sur jangi nongway. Ki shashkore ka sur jangu nong penshoy. Ki ngop kawai hadin kawai pat ka jing tenju. Bad ka pop. Bad hakamat kum gene ke jinge ujisu wayangi aga jubab ngide ban long ki kon gi ba pentre ya umensiam ba koid hapo jangi banlang gi lamborot ba baluloi ngide ban wad ya umensiam ba koin wad ya ga jingem ba umensiam ba koin kramba ngin light na born jait ki suri ke badon hayinga sem jangi hangne ujisu ong peit Wat yau himmen un yang persya ya ki para. Ki kimi ki pa kin yang persya ya ki kon. Ki kon kin yang persya ya ki kimi ki pa. Habawan jia kum kene ki jingjia. Ujisu ujubab yangi. Tolong ke bayaisha. Bad yaine badu mensiyam bakuwait. Wad habangi yo i kadon ke jimma hakama jangi. Ujisu ong ke jinglong lambaron. Kaban kan perlong yangi. Ban wad ya ubale. Ban yaine badu. Badu Jesu udang hikai yangiru da kawai pat kabinda. Ba ngide banlong ubasian. Ngide banlong ubastad. Ban light naga jingsinyo. Kumba upsen utreshitam. Haddu bandayab. Ban yadaya ka jingim. Naka ban yo. Naka ban shasho. Haka kli. Ngirungi don kam ban yaine haddu bakut. Hado bandayap, ban light loid naga jingseniyo. Kumupsen, ubamsha yangi, ban tit ya ukli. Ngiru ngide balong gibastad, ban yada yalade. Daka jing loy. Omde daka jingseniyo. Omde daka jimmut gibaseniyo. Henre ngide bandon hapo jongi, kata ka jingkwa bakuid. Ngide bandon kata ka jingtrang bakuid hapo jangi. Ban im ya ka jingim badu kris. Da ka ba light na baro jait ki jing pen shoy ka jing tenjo ka jing shale bain ka ba wan hakama jangi. Hadu bakud ka jingim jangi. Ngide ban yale shitam. Banginnam do ya ka jing star jung ublay ha ka jingim jangi. Banginnam do ya ka jing long ublay hapo jangi. Bangin nam do ya ka jingi kai janga balang ha ka jingem jangi. Wad kaba buon jait wad haba buon gi suri ki aptab ban pen shoyangi kawai ka liang na kawai ka liang sha kawai pat usuri wa aptab tang han hikai bakala yangi. Lese habangi im hakane ka juk kaba menda ngidon buon jait gi jing tenju. Kambon kawan naka social media.
Lese ka social media kalaban yalang bakla yangi na ka jing shisha jonga gospel. Lese don bon ke barayo ke bo yakie ke baro kabang ipet kalam bashisha. Narang ipet ha ka social media ngilaban yoy don bon ke barayo ke bo ya ka dur jong uppa bakoin nangda kiai jingi kai bakala. Ladangim sumar ba tendengi peit ngi sautu kalong ngi perkat bade bashisha henry ha kabang ngirung hakata kaba perkat bade bashisha kidang hikai kenriang yangi don bun ki YouTube channel ki bahikai yangi uppa bakoidung ko uang kumne namarkane kadeka juk jonga AI artificial intelligence kino ki brio kilaban pinsna ya ka dor jongo jisu penshna yaka dor jang ki brio ba em nangda kilaban penshna ro yaka sur jang ki brio ba kilaban kren kumba kren yaki ba halor jangi bon sin kalaban longi suri ba pong yaki jimpong lamboro nakataka daw ujisu laki kayangi tolong ki ba sumar yalade na kano ka jimma jongane ka parte bandup light luit na kum kini ki jingi kai kinriang bandup light luit na kano ka jimma jongane ka jog ujisu ang tolong ki ba roy how men siam bakoi na marumen siam bakoi ulong ka jing star jonga baning ladangim treben roy how men siam bakoi ladangim perlot kambun ke por ban roy how men siam bakoi nginum la ban snautu ya ka jimma ka ba ap yangi namar kumba ong ka ayai kalong ka yarab shibun henry ka yalam baklaro bon ke benda lese kilaban keren hangi kumba keren jisu henry uksudru ulaban sna ayai benda uksuid ulaban trekam da kaneka ayai but AI kalaban yalam bakala bon gebenda jonga jingem chongi nakataka daw ko himmen ko para tolong ki ba luluy kumuparo tolong ki ba siyan kumupsein ba pinnum ngad hakano ka jingtun jo jonga ne ka parte na marubammen u aptap ban pinjot iangi nginduwai nakabenda ka jing start jonga bale ban roy how men sim bakoid hagane ki yukirish bakoid jisu be id karku kardo yangi bangindup la ban sauto ya ka jing shisha barabor ha ka jingim hapo ka jingelam jungumen siem bakoi banginnum ngop ha kano kana ka jing tenju jangane ka parte kaba pinshoy yangi kaba pinjot yangi na ka ban jingai no na ka jingid ba shisha jame enyaro ya utrai Jesus Christ amen. Ko himen ko para tangin yang tangin plai ka jinget ka jungi nganget au play pa jun pol bara unong tau ka beneng ba ka kindo but how Jesus Christ kun marwe jungu utrai jungi yau bela puna men sim makoi yau bela kana ka Maria teisuti bela shale bein ko Pontius Pilatus la sanar pna yabu la yab la tep yabu wala kiasha ki bayab haga sngi ka balai ula mi padne ki bayab Ula kirsha bening ushang shagamonu blay upa badan bor baro. Nang daw nwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam. Nganget ho men siyam bakoy. Haka balang Catholic bakoy. Haka jingya silak ki rikoy. Haka jingma ki pop. Haka jingmi pat ka don. Haka jingim bam chikut. Amen. Lai spa nyo pukuntai. Lai spa nyo pukuntai. Amen.
to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia janga ba jampi khalong ka ba pdiang hun hau blai upa ba dan bor ba ro to trai pring jing knyar ki ti jong pi kam ta ka jing ro ko rom ka jing jong ku jing Taïew ba ka ko jong ba ro ko wei to peit da ka bas buon ko trai ya kini ki jing tarwa Bakhuid ki bangi wanra ha ka ne ka Sngi buram jangu Benedict Bakhuid ba tai ba da ka ba bud ya ki nuksa jangu ha ka ba wad yeme ngilla ban yo ya ke jinga e jang ke jingalong kawe ba ke jing su ha ke jing shakri yeme da u Chris u trai jangim amen u trai und don ranka bet pim renka ba pi ro token to you ya na ki do nod ki ti ki shao trai tongina ingu ya u trai u blade jangim ka song hok ba ka te da shisha kalam ka ba shang hok bat ka badai kadai ti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bam chikut lemba utrai jangi u Jesus Christ namar kumba haga Sngi buram jangu riko jame u Benedict me ai jinkamen haga balang jame kum daru me pen klein yaka daga nuksa janga jingim Bakhuid jangu me hikai yaka dakikindin ka jingalap jangu but me ai haka ya ka jingada jame kum ka jubab ya ki jing duwai jangu but namar kata rangat bat ka kinhorn jangi angel bat ki rikoid ngirwai ya ka jingrawai janga jingero ya me bar ngi pen bana klem sange tam tongin duwai na do ka donod pa men siam Bakhuid wan hier hallo jangi halor kinga sem jangi bangin dup dap da ka jing start ka jang blai ben kya na ka jing sni baro jang ka ne ka juk ye duwai ba jisu unyalam lindi yangi dashisha melong Bakhuid ka trai ka te mei jang ka jing Bakhuid barom Namar katang ikarpad yame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum gawum jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi u Jesus Christ hakapor bala dino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu da kaba aingu yame ulakdia yavu badulai halage senran u om to shimba to bam na kane pi barra na mar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti naga benda jampi Hagaju ke recomendala le bam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ulai yaka hala ke senran u om to shim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimmap ye ki pop to le ya kane ban kan mau yangam
Kosnam bakardor jungu Christ. To pen koid yangi. Pen koid yaki ding yaki mensiam hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapangi bashitam bara. Yada yangi na ubamen. Yaki kalam. Kajim maya jongka jinget. Kata sin wangi pamyune uku bagi dira kare kamuri ipen braga jingyap jong ekotrai tadadu menwan Namar kata. Ngi ke bapin mendaya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya uppu janga jingim badya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar melanyo yangi ke babit banya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ke bayo binda hakamet bad gas namu kris ngillong ke bela penyat le kawe da umen siem Bakhuid token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parthe But to penjana ya kaha ka jingid, rangat badulio uppa Bakhuid jangi, will badu bishop jangi, but bar killing do but kirinium. Taken maulam roy ki himmen ki para, shinrang but kinde, kibela yutia daka bakurman yaga jimmy path. But ya bar kibela clad no haka jingis ne jame, Thohdieng yaki, shaga jing shai ka kama jame. To isne yangi bar yangi karpadia me, Barenkan but kamari a taste of Bakhuid ka kame jangoble, who Joseph Bakhuid a kurim janga. Ke apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, u Benedict Bakhuid, but baru ki Recoid, ke bela pen sabhaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit, pen yo bin dalem hage jingim bam jikut, but bangini ra, but pen don buromia me, da u kunja me, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu. Kallang hamayo blayu pa badan bar. Haka jingelang kawe jangamen seem Bakhuid. Barro kaburam bat ke jingero. Junam la junam. Amen. Kohimmen ko paratang induwai kumbau Jesu lagi kayangi bangindup light nagi suri jangane ka parte. Bangindup la ban pen bana yaw Jesu daka jingslor. Iduwai nagabinda ka Bible Convention la shai ka Sngi nagabinda bara ki bapangi bashitam wan ban duwai la shai kum juria ki ba wan ban pendimai ka men siam jangi bakin dupia jingai ka jingar ko karhai lemba ka jingdon jangu Jesu ha ka jingim jangi kopa jangim ba ha bening ka bang Bakhuid ka steng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendau kumba ha bening Taïew iminda ka jimbam jangi ka bahala kasni, batamap ingi gringkang jangi, kumbangi rungi map ika velesniu yangi, padwatilam yangi shaga jimpan shai, and rate polite ingi naka basiniu. To polite yangi ingi karpat ko try naga jing siniu barro, haka jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jangi, knamba daga jingarap ka jing sne jamme, ngilait baro bo naka pop, bangin yo jingeda naga jing jinjar barro. Kadbang idangap kemelendi aga jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jangunong penim jangi o Jesu Christ. Namaga jume ka langga ima, jume ka bor ka bram, chinam la chinam. Kotrai Jesu Christ mayu bela ongha ki apostol jame, ka jingsuk ngay happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pe de ki pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jame, Badha ka jing spoon jamme, toy hakaya ka jing suk bad ka jingatale kawe katkum gamon jamme, mame uba im bad basensha, junam la junam, ka jing sukutrai kandon barabo rengka bat pim, dab daga jingido Christ tongin yaing markelia. Tus
Hakami ukun lambro jungo bale. Hakami bakit na ko pop jungo perte. So kito ke bala korsha ka jinga wai jungo kun lambro. Bedraad mo isang po bumundrong po kayeng junga. Lesyong takiti musiyo na sikyahi. Kamet pares nam jung kris kun rima shaka jingi.
neyame. Namarba melawan hapoga loanor ka mensiyam jangi. Nambaka ni ka communion Bakhuid communion mensiyam. Dada sumari ang ina ke suri jangi ni ka pertay. Mangindup lang ang banyay ni. Aga jingay ka basken. Panbanayame. Dap daga jing star jaga bani. Dap daga bor mensiyam Bakhuid. Mangindup na banyay na mara jing suniyo. Jangi ni ka pertay. Kabab tapan pinjot yangi. Pinsniyo yangi. Pinjingay yangi. Naga jingay ka basken. Jisu kner lagati jame halo jangi. Halor kini himmen ki para ki baduai na jingay bad na jan. Kamda me ki bapangi bashitam para. Ki bajinjar harukam. Jisu menangkringye ki baro shaka jingi. Kamda me ki himmen ki para ki bala jana ka jingi jame. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, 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 yadayangi, Jesus, sumaringi, Jesus, belai Lord yaki kasem jogi na barak jingsani, hala, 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 Jesus, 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 ben goy, ben giay, ki bapang, ki bashitam, ki baduay, ban ki mendam, hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Ngiduay, nagabinda barak jing tumo jangi. Kamdame ka jing tumo jaga jubilee, mangiduay nagabinda ka jimpen jempura, naga jimpen chitam shipor. Koppa ubaha bening, paai baga jingate ba mela ai hangi, haukun jamme u Jesus Christ, u himmen jangi, berba katalit ding jaga jingate spoon, kan klang haki donu jangi, daw mensiyam Bakhuid, kan kersiyo biang hangi, ya ka jing karmen bala kerku, nagabinda ka jingwan janga hima jamme. To ai ba ka jinga e jamme kan pen kala duriyangi shagi nunglur lingka bamju shangtai ban bet ye ke simbai janga gospel to ai ba ki to ge simbai kin pen kala dur na shapo ya ga jait ben riu padi ya ka perthe mariang baro ka we ha ka jinkme lindi batikana ya ka bening batimai bad ka perthe batimai kaba enda ya ke bo janga bammen la wengno ka buram jamme kan ting shine jina to ai baga jinga e janga jubilee kan kersiyo biang hangi ke pilgrim janga jingarmen ya ga jingang nut ekitia jingan show happening ai baga ta ga ju ka jinga e kan pinsa priang ya ga jingamen par jingsuk jangunang sius pa jangi satala ka perthe shame ko blay jangi bala karku junam kalong ga buram pat jingero junam amen koppa jangim uba happening kalong ga Bakhuid kuteng jame Kanwan ka himajam me, kalong ka monjam me, hakindaw kumbaha bening. Tuwayang iminda ka jimbam jangi kabahala kami. Patumapingi karangkang jangi. Kumbangirong imapi ka palis niyo yangi. Padiwadilam yangi siya ka jimban shoy. Kanray tapalay tingi na kabas niyo. Amen. Kublay ko Maria. Kabadap ta ka jingaye. Utray dun bat pa lakarkuya panap tengkinde. Balakarkuya usopo jampal Jesus. Ko Maria Bakhuid kami jong oblay tuway na kabinda jong ikinompo mindab da kapor ka jingyap jongi amen kaburam haupa dokun balmensim Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kumjim mindab da para bot jinom da jinom amen tong in ya tuway mangi ki belayo pediang ya ka sinjat jang jingim bam chikut ngi kar padrit ya me ko trai ba da ka ba board ya ki jingi kai jong Benedict Bakhuid ngin chakri hok ya ka kam jame but ngin it ya la ki himmen ki para da ka jingit bashir hem da u Chris utrai jangim amen utrai undon ringka bepim play button board baran kar ko yapi uppa baru khon padu men suim Bakhuid ya lesuk pan pen pana ka kubar bha jong utrai da ka jingim ka jompim Nampak sanspa lai pusat. Sanspa lai pusat. Wanyai bat ya kutrai.
long ba maning ko kung sumata para po sinam la sinam amen. Enyi royo tra Jesus Christ. Sinam la sinam amen.